Ka kenhun ki nyau teli ki SHG ki bahap hapok ka syatri jong ka snok ti Lang Village Organization, ka badan ha ka snong nyang bari lum Ribhoi District, hanin kasngi ka arpenyau terik naiwing ka layok ban rakhe ya ka jingdap basis nam jong ka kenhun, bat layok ru ban od dau ke kum kadak ka jinglek kemen. Ha ketika jingalang la saki dau ba Balajit Rani MDC ka Nongpok Constituency kum ukongsan, ha ka jingdon rengkat uba I Shadap kum usembut kongsan, lambat ki nongkit kam jong ka seng samla shnong, ba kentup yau presiden samla kraubor seliang, lambat ki long kemi long pa, ki kun samla, bat ki hebred. Bat nakaliang ba Balajit Rani, kum kadak ka jing snok ti bat kersyan lang ya ketika VO, ulan nok seniang da katiar pendon kam rengkat ka song pisa. Ngela juyo ya ki SSG ki baper haki snam bat ki por ki bamansua. Kila don ki SSG haki snong ki jongi, kila don ki SSG haka snong nyang bari lumru klem dala ban klet ya gitu ki SSG ki bala form haki por ki bamansua. Henry gitu ki SSG ki don ki badang im, bat ki babun ki dei ki SSG ki bala du no ki bom syam lala ban trekam haka jinya trekam ki jongki. Nagaliang jong ka sorkar ha baka persyang ban wanra ya kane karukom trekam. Ban kentiu ha ka ba ya dei baka yok kakot lang ba ki SSG. Ha ki snam ki ba mansua. Kamat sibun ke jing e. Ki jing e ki ba nagaliang jong ki SSG ya tu ki por ki mat. Kalong ya ka ei ka ba urang ba snong ki jong pi la da ban keren. Ka ba nengkong kalong ngimdon ka jing e trilang. Kabaar kalong ngimdon gajinya senia iwe kabalai kalong ngimdon ya gajing kit klik na gabenta kumno bangin wanra ya gajing kala hakaliang kayo kokot nama kata tu kapor KSG gijongi kidu bat kidam no te lamba kan LM ha kane kapor ka wanra ya kini ki SSG rengkat bat katto kat ni kijing kersyan na kiliang ki jongka nado kaban ay ki training ki bapher na kabanta jong pi ki SSG ha ki snong ki bapher ba kumno phila ban pen bha ya ki rukom trikam ki jong pi nama kata kalong ka badon kam na kabanta jong pi kum ki SSG ki badon hapo jong ka snong nyang berilum ba lada pi don sisa ya kata ka mensim jong ka jingkit klik lada pidon sisa ay kata ka mensim jong ka jing trang ban wanra ay ka jing kala ha ki snong ki thau ki jongi ngin nom deiru ban klep ban sim ya ka kabu ban lek ban sim ya ki training ki bapher ki ba ka sorkar ka don ban ay sa phi kum ki SSG ki bapher nagaliang jong ka sorkar jela lengba ka umling block CNRD block ha ka ne ka ar pusau tarik ka baladep Kaladep ban wanra ya kamela naga banta ke jong pi ki SSG ban pensngau ban pensngap cha pi ki SSG ki bapher ya ki rukom trekam bat ya ki la ka ba ma pi kum ki SSG phila ban ya don banta bat ka sarkar jilla lani bat ka sarkar India lengba ka jingkersyan jong ka NRLM ha ka ba ka ni ka National Rural Livelihood Mission ka mission lani ka kam ka jongka ka long kaban kentiu na nagabenta ki nong kendong ki jongi batlang ba kani lala ban penlong ya kini ki SSG ha ki snong ki bapher ki badon ha ki dong ba ki thain bat kumju ru hakari India hai baro kawai ka jing thumu ka bakarpang jong kane ka thong langba ka NRLM ka banengkong ka long si benta kabaydey bat kata ka woman empowerment kajing penkubor ya phi kum kilong kemi ha kaba kilong kemi ha gini kisngi kumbala keren dai chairperson mene kaba kaladei kapor om bakin syong tang ha kisau kenro jong ka ying ke jong phi lane om tang ba phin susong ha kisnong ke jong phi lane om ba phin susania lane bansu ap khmi lenti ya ka ei ka ba ki pa ke jongi kile henrei gala dei ka por ba ma phiru kum ki long kmi phin mi sakhmat na ka banta
kumba ka ei ka bana ka liang jong ka ne ka village organization ke jong phi phila prasang ban le